Hakaway ka jing japlu ding kat baki traying jong kaway kalong ying hakasnong nong kagang marngar kidang late ban pensngan ya kaying jong kasamla walan dabinong kabalaklat no dang shen Rajasthan kading kalaklang bat bamdu ya barok ki jing don jing em nadu ukuba ukhaw ki jan ki nep ki kot ki slaba don kam ki tiar terksai hakaba ka jing julor kalakot de ki laktingka katay ka jing ja kala jah nin kamiet hakapor post teng ie kabadai ru kaying jong uba ubinong rang bach nong nong kagang hamarngar kabadon marjan bat kaying jong kasamla walanda binong haba pentip ikate ka jingja nakaliang uba ubinong uba deiru rang bach nong bat utrai kate kaying ula penpawi ka jing sosi ka bakraw halor kani ka jingja ba klempoi perkat ula yatu bakani ka jingja kala jaha ka por shiposh teng ie bat deiling ba ka jing stat jong ki bat ba nong shops nong lala ban tem no ya kate ka ding ka balaklang ki bala mi bat ba ban pelip ya ka ding bat ru ka jing poi jong ki kali pelip ding ula yatu bakate ka jingja kala jaha ka por badang lip kalaj bat ki hapan penon kam da umom bati ban pensyai namar baki dange trekam bat uloong badai hakapor bakila kirki ban let pet miet ban pensngan hakaying yap kabadon marjan bat kila kumklet ban pelip yu umom bati bala pelong pat ban kemding bat ban bam du ya katay kaying nakaliang ubah ubinong uloong ru baka jinglut jingsep kalakot syakilak tingka namar ki jingdan jing embaro kila ingkong khat bat kerpat ru syaka sarkar nadu UMLE ban shimkia nakabenta kila jingerap Harus selama nasbi. Pani pabor di sekolah ni. Ngadi orang bak senong jongkan kadong artat ba ngadi utraying jongkan kaying te kai ka belajar menin kalong kajing singusik thang hadu kata-kata himnang syuban batai su antat kat kumbalap pai ba long khadwe steng ai ngilap tang ba yo le se kala stang lupa nadu khadwe duna e kumtu kadaw batikna tingimla syuban batai namar balong hakatuka kamera long kalait ru kamdon artat balong kiwan sim zai ni mei badi paro yo le se nakadaw ba careless bathang mombati ru ngasngeo ngasngeo kumta he hoy hakatuka we ka kamera kidon tang ba ka kamera bas lu nengkong timpat don bre oh ngadon hala ka kamera ni ke jingdu nong kalong kabala tam kumba sanlak e telak don nakadaw ba kawe ka kamera ladu khait lut kat ki bajing don jing em bat sakawir ki kat ki kuba ki bala don rumar seteng ki ladap ing te suantan sanlak e telak poi kamin telong ki kot ki slai jong ime pakat ki dokumen jong ki la ing lut tang kawe rong don sur kadang kada ayo ing khong hoy dah kalong kamut long ngakerpat ya ka sarkar jela bat ya ka sarkar Meghalaya ya o kamtam o Miralbon bat u bala jidrani bat ya ka block development officer hero kat bala ban yarap e ya ka long ying jongi nang ban ngilak ban te biang sasusin katai ka jingker pat nakal yang jong aku mutraying bat kumurang bat senong hero yo le se kan ka jingjaro nakadaw ba kalip light hero namar hapor ba ki adon kam ka light ru kan lip por sa kipor ke hataka por ime ban iparu ki larung sa kamera ban watiar te ki thang no da ka mombati arta dru kila kerki no ban lei saka zakaba ya bro ban lei pensngan te imat kila klet hero ban penlip ya ka mombati ro yo le sedai na kata kadaw hero bajakumne